Khublei shibun ïa phi baroh ki paralok kiba peit ïa kane ka video ka jong nga kaba mynta. Te hangne ngin ïa peit ïa ka update kaba la update mynta ka sngi shaphang une u coronavirus. Te katkum ka report ba la update ha kane ka website covid19india.org ha ka 4 tarik April 2020 ha ka por 2 baje 27 minit. Katba nang mih ki sngi ngi ïohi ba la nang jur ka jingshah ktah ha une u COVID-19 lane u coronavirus hapoh India. Mynta hapoh India la jan baroh ki state ki la shah ktah ha kane ka khlam kaba ngi khot kyrteng ka coronavirus. La noh tang saw tylli ki state, kita ki dei ka Meghalaya, Sikkim, Tripura, Nagaland. Kine ki dei ki saw tylli ki state kiba lait na kane ka khlam coronavirus. Te mynta ngin ïa peit ïa ki state kiba shah ktah ha kane ka khlam coronavirus. Ka Maharashtra ka dei ka state kaba la shah ktah jur lane ba la shah ktah palat hapoh India. Kata kiba la confirm ïa kane ka case coronavirus hapoh Maharashtra ka la poi 537 ngut. Ha Tamil Nadu 411 ngut. Ha Delhi 386 ngut. Ha Kerala 295 ngut. Telangana 229 ngut. Rajasthan 198 ngut. Andhra Pradesh 180 ngut. Uttar Pradesh 174 ngut. Madhya Pradesh 154 ngut. Karnataka 128 ngut. Gujarat 105 ngut. Jammu and Kashmir 78 ngut. Punjab 53 ngut. Haryana 58 ngut. West Bengal 53 ngut. Bihar 31 ngut. Assam 24 ngut. Mynta ka sngi ha Assam ka kiew iwei. Odisha 20 ngut. Chandigarh 18 ngut. Uttarakhand 16 ngut. Ladakh 14 ngut. Andaman and Nicobar Islands 10 ngut. Chhattisgarh khyndai ngut. Goa hynñiew ngut, mynta ka sngi iwei. Himachal Pradesh hynriew ngut. Pondicherry san ngut. Jharkhand ar ngut. Manipur ar ngut. Arunachal Pradesh iwei. Mizoram iwei. Total baroh ka long 3205 ngut ki briew kiba la shah ktah ha kane ka khlam COVID-19 lane ngi khot kyrteng ka coronavirus. Te kiba dang active case ka poi kumba 2890 ngut. Kiba la koit lane kiba la recover 229 ngut. Kiba ïap ha kane ka khlam lane ha ka jingshah ktah jong kane ka COVID-19 86 ngut. Katkum ka update ba la update mynta ka sngi 4 tarik April 2020 ha kane ka website covid19india.org. Te mynta ngi ïohi ba ha North East jong ngi dang ngi kheiñ baroh ka la poi kumba 28 ngut tang ha North East jong ngi. Katba nang mih ki sngi ki por ngi ïohi ba ka jingshah ktah ha une u COVID-19 hapoh India ka la nang jur. Hynrei ngi kum ki briew ngim lah ban leh ei ei. Hynrei ngi shu shaniah ba ha U Blei ba ai ba U Blei un sngap ïa ki jingduwai jong ngi khnang ba ngin lait na une u COVID-19 lane u coronavirus. Te tang kine, khublei shibun, ngin sa ïakynduh biang sa lashai. Lada phi kwah ban tip ïa ka update kaba lashai phi lah ban subscribe ïa kane ka channel. Khublei shibun.